To ha kane ka sngi nga ai khublei biang ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga don ha kane ka por ïa kaban hikai biang ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Bad ngan hikai biang ïa phi ïa ki jingduwai kiba don na kane ka Baibl, khamtam na ka kitab Salm. Te ha kane ka sngi ngan hikai shaphang ka jingduwai ïa ka jingïalam jong U Blei. Ka jingduwai ïa ka jingïalam jong U Blei. Sa ngan ai khyndiat ka jinglamphrang halor jong kane, khnang ba kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh haduh katno ka donkam ka jingïalam U Blei ïa ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Phi i, haba U Blei u buh ïa ngi ha kane ka pyrthei, U Blei u kwah ban shim ïa ka jingïalam khmat. U Blei u kwah ban long u nongïalam. Um kwah ba ngin ïalam ma ngi ïa U Blei. U kwah ba U Blei u long u nongïalam ïa ngi. Dei na kata ka daw, da phi peit bha ha ka Baibl, ngan pyni ïa kane. Ha ka por ba U Blei u sei ïa ka jaitbynriew Israel, U Blei u ong kumne, u ong, ngan ïalam noh ïa ki khun Israel. U pyndonkam da ka ktien u khun, u ong, ngan sei noh ïa u khun jong nga na ka jaka jong ka jinglong mraw, bad ngan ïalam ïa ki sha ka ri kaba nga la pynkhreh ïa ki. Phi i, haba U Blei u ïalam, u kwah ban ïaid na khmat, un ym ïaid nadien. U Jisu haba u wan shane ka pyrthei u ong, nga long u nongap langbrot uba shisha. U nongap langbrot u dei ba ïaid na khmat, um dei ba beh nadien. Phi i, ka jingïalam ka dei kaba donkam haduh katta katta, bad ki briew ki, kham bun ngi ïakynduh jingeh, wat ma ngi, wat ma phi kiba la, lada phi dei kiba la shakri ïa U Blei, phi la shem wat ïa ka jingpynim, phi la mad ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba phi dei ban sngewthuh bha ba ka jingim jong ngi ka donkam katta katta ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Namar lada U Blei um ïalam, nga lah ngan ong um don jingkitkhlieh ruh. Ngi lah ngin poi ïa ka jaka kaba eh ruh, U Blei un ym lah ban leh ei ei, namar lada ngi khlem shah ïa ka jingïalam jong u. Phi i, dei na kata ka daw, nga shu pyni ïa phi ha kane ka por ba phin dup sngewthuh ïa kane. U Blei u kwah ban ïalam. Bad haba u ïalam U Blei, ngim ïohi ïa U Blei, u buh ïa ka ktien ka jong u. U ai ïa ka Baibl kaba long kawei na ki jingshai ha ki lynti ïaid jong ngi. Nangta kawei kaba nga sngewtynnat eh ka dei u ai ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi, ba ngi lah ban sngewthuh ïa ka sur ka jong u ba u ïalam ïa ngi. Nangta u ai ruh ha ngi ïa ki briew jong U Blei kiba lah ban ïalam ïa ngi sha ka jaka kaba dei ba ngin shakri ïa U Blei. Phi, don ki briew ki bym sngewthuh ïa kine kiei kiei, bad ki poi ha ka jaka kaba eh. Te ngan ym kren eh ïa ka jingïalam jong U Blei ha kata ka rukom. Hynrei nga shu kwah ba ngan pynkynmaw ïa phi ba ka jingïalam dei U Blei uba kwah ban ïalam. U Blei u ai ngi ka ktien kaba long ka jingshai ïa ngi. U ai ngi U Mynsiem Bakhuid uba long u nongïalam jong ngi. Bad da phi peit bha, u buh ïa ki briew jong U Blei. U Blei u ong, ngan ïalam ïa ki khun Israel na ka ri Egypt sha ka ri Kanaan. Hynrei u sei ïa u Moses, u sei ïa u Aaron, u sei ïa ki briew kiba lah, hadien u sei ïa u Joshua, hadien u sei ïa u Kaleb. Phi, kumta, ym don mano mano ba lah ban poi shano shano lada kam don ka jingïalam kaba dei. Teng teng don ki briew kiba pyrkhat ba kin leh hi, kin long hi ha ka jingïadei bad ka kam U Blei. Phin ym lah poi shano shano. Phi i, peit haduh katno ki shitom ki khun swet kiba pli, ngam kren beiñ ïa ki, hynrei haduh katno phi ïohi ki shitom ki khun swet haba kim don ki kmie ki kpa. Namar ki khun hi ki donkam ïa ka jingïalam jong ki kmie ki kpa. Haduh katno ki shitom ki khun kiba duh noh ïa u kpa, haba ka kmie ka hap shim hi da lade ïa ka jingïalam. Bad kpa bad kmie ka hap ban leh kpa hi. Haduh katno katu ka ïing ka jynjar. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ka leadership lane ka jingïalam, ka jinglong nongïalam ka dei kaba donkam. Bad nga kren mynta ka sngi ba ka jingïalam ka jong U Blei ka donkam palat ïa ka jingim ka jong ngi kum ki bangeit ha kane ka pyrthei. Sa shisien ngan, shuwa ba ngan ai ki point, shuwa ba ngan pule kane ka Salm, nga kwah ba ngan shu pynkynmaw ïa phi ha kane ka por ba phin dup sngewthuh. Haba nga kren ïa ka jingïalam jong U Blei, Nga kwah ba phin da sngewthuh shai ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Namar ka jingïalam jong U Blei ki don bun rukom. Bad nga kwah ba ngan pyni ïa phi ïa kane ba ka dei kaba donkam. U Blei u ïalam ïa ngi. Ka don ka por ba U Blei u ïalam sha ki jaka kiba teng teng ngi kynduh ïa kaba eh ha ka jingim. Bad teng teng ngi khlem shah shuh ka jingïalam jong U Blei, ngi poi ka jaka kaba eh. Dei U Blei te ba ïalam ïa ki khun Israel sha ri, sha ka duriaw basaw, u leit klet ïa kata. Dei U Blei ba ïalam ïa ki sha ka jaka jong ka Mara. Phi i, ynda U Blei u mut ban ïalam, phi hap ban sngewthuh ba U Blei un ïalam ïa phi sha ki jaka kiba phim poi pyrkhat. Te na kata ka daw phi hap ban sngewthuh ïa ka jingïalam jong U Blei. Ban sngewthuh ïa ka jingïalam U Blei kam dei kaba suk. Hynrei ngan pyrshang ha kane ka jinghikai jong nga ban hikai ïa phi ïa kane ka jingduwai. Phi ban ïoh ïa ka jingïalam jong U Blei ka dei da ka jingduwai. Phi hap ban duwai sha U Blei. Te ngan pyni ïa phi tang khyndiat ki dkhot na kane ka kitab Salm ka lynnong kaba 25. Peit, ngan pule tang kumba san tylli ki dkhot. Lada ka lon ka shah ka por, ngin sa ïaid kham shakhmat jong kane ka Salm. Hynrei ngan pule shuwa san tylli ki dkhot ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Salm kaba 25 ka dei ka Salm jong u David. Ka jingduwai ïa ka jingïalam bad ka jingïada kaba na jrong. Ngan pule naduh u dkhot banyngkong. Sha me, A Trai, nga kyntiew ïa la ka mynsiem. A U Blei jong nga, ha me nga la shaniah. To wat ai ba yn pynlehraiñ ïa nga, wat ai ba ki nongshun jong nga kin leh risa halor jong nga. Shisha ym don mano mano uba ap kyrmen ha me uban lehraiñ, uban ïoh lehraiñ. Kita keiñ kiban ïoh lehraiñ kiba shet kylla khlem daw. To pyni ha nga ïa ki lynti jong me, A Trai, to hikai ha nga ïa ki lynti ïaid jong me. To ïalam ïa nga ha ka jingshisha jong me, bad to hikai ïa nga, namar me long U Blei ka jingpynim jong nga, ha me nga ap kyrmen baroh shi sngi. Phi i, u David hangne u duwai ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Da u duwai ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Lehse shuwa ba ngan kren ïa kine ki dkhot kaba nyngkong haduh kaba san, ngan pyni ïa phi nangne ba u David u ong ïa U Blei kumne ha ka dkhot ba hynriew: Kynmaw, A Trai, ïa ka jingisynei kaba jem jong me bad ïa ka jingleh isynei jong me, namar ki long naduh bymjukut. Kata ka dei kaba khraw palat. Ba phi dei phin tip, haba phi kwah ban duwai ïa ka jingïalam jong U Blei, phim dei ki briew kiba biang. Hynrei pynkynmaw ïa U Blei ba U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba don ki jingisynei kiba jem bad ki jingleh isynei kiba naduh bymjukut. Bad u ong ïa kine ki ktien, sngap ha, u pynkynmaw ïa U Blei ïa ki jingisynei, tang ba u ong kumne pat: Wat kynmaw ïa ki pop jong ka jinglong samla jong nga, lymne ïa ki jingryngkang jong nga, katba kum ka jingleh isynei jong me, katba kum ka jingleh isynei jong me, to kynmaw ïa nga na ka bynta ka jingbha jong me, A Trai. Phi i, hangne phin sngewthuh ba u David haba u rwai, u duwai ha khmat jong U Blei kane ka jingïalam, u kynmaw ïa ka jingisynei ka jong U Blei. U kynmaw ruh wat ïa ka pop la jong kaba mynshuwa. Bad u duwai, u ong, Trai, wat ai ba men kynmaw ïa ki pop kiba rim ki jong nga. Phi i, ka jingkynmaw ïa ka pop barim ka khanglad ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Kaba im sah ha ka past ka long kumba phi ïaid bad phi peit ki khmat shadien. Phin hap, phin ur, phin lymbup, phin ïap ruh lada phi ïaid shakhmat bad phi peit ki khmat shadien. Nga ïohi ïa kine ki sngi, ki don ki briew kiba ñiah kali, kiba bat ka ñiah kali bad ka peit passenger shane shatai. Phi ïohi ka dei kaba ima haduh katta katta namar ki khmat ki dei ban peit shakhmat. Nga shait ong barabor, haba U Blei u thaw ïa u briew, u thaw ïa ki khmat artylli, u khlem thaw te kawei nadien kawei na khmat. Namar u thaw artylli, u buh ha khmat ba ngin peit beit shakhmat. Um kwah ïa ngi ba ngin peit khyndiat ruh shadien ha ka jingim jong ngi. Don ki briew mynta nga ïohi na ki don ki khmat makna ki ïaid surok ki peit ïa ka mobile bad kim imat ïa ka surok. Kane nga ïohi wat na ngi ñiah kali ngi don ki briew bym tip wat tang ban kynriah kali ruh. Te nga kwah phin peit bha ïa ki khmat jong phi shakhmat. U David ne u ong wat kynmaw ïa ki pop jong ka jinglong samla jong nga. Lymne ïa kita ki jingryngkang jong nga. Katba kum ka jingleh isynei ka jong me kaba mut ba u David u sngewthuh ba um kwah ban phai shadien, Trai wat kynmaw ïa kaba shadien. Bad sngewtynnat ban ong ba U Blei um sngewtynnat ïa kaba la dep. U Blei um ju kynmaw shuh ïa ki pop jong ngi haba ngi phai shuh. Bad u kwah ba ngin ïaid shakhmat ban ïalam biang ïa ngi ha ka lynti ka jong u. Te to ngin ïa peit ha kane ka por. Kaba nyngkong eh ba phin duwai lane ba phin mo kane ka dei ka jingduwai. Kumno ngin duwai ba ngin ïoh ïa ka jingïalam ka jong U Blei ha ka jingim. Ngan pule biang ïa kane ka Salm kaba 25. U ong kumne, sha me A Trai nga kyntiew ïa la ka mynsiem. A U Blei jong nga, ha me nga la shaniah. Kaba nyngkong tam kaba nga kwah ba ngan hikai ïa phi ka dei ka jingshaniah. Phi i, lada phi kwah ïa ka jingïalam ka jong U Blei, phi dei ban duwai ïa U Blei ban ong, Trai A Blei jong nga, nga shaniah lut ha me. Nga shaniah lut ha me. U Blei un ym ïalam ïa phi lane un ym ïoh ban ïalam ïa phi lada phim shaniah ïa u. Shaniah beit ïa U Blei, la u ïalam sha duriaw basa ruh shaniah, da u ïalam sha mara ruh shaniah, da u ïalam sha lum ruh shaniah, sha wah ruh shaniah. Lada u ïalam sha khlaw ruh shaniah, da u ïalam na ka lynti kaba bha ruh shaniah ïa u. Namar ka jingshaniah ka dei kaba phi ma ong noh da kawei ka kyntien, ka dei ka jingngeit kaba skhem ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Ka mut ba phi da shaniah ïa U Blei ba u tip lut ma u, phi phim tip. Kaba nyngkong ka dei nang ban shaniah ha U Blei lada phi kwah ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Peit u ong kumne, dkhot ba 4 ngan pule. To pyni ha nga ïa ki lynti ki jong me. Sngap o. Ngan da ïaid kawei ka point hadien kawei ka point. Kaba nyngkong ka dei ka jingshaniah. Map ïa nga, nga poi sha ka dkhot ba 4. Nga kwah ngan poi sha ka dkhot kaba 3. Peit u ong kumne. Shisha ym don mano mano uba ap kyrmen ha me uban ïoh lehraiñ. Kita keiñ kiban ïoh lehraiñ kiba shet kylla khlem daw. Phi, kaba nyngkong ka dei ka jingshaniah, kaba ar ka dei ka jingnang ban ap ha U Trai. Phi, ka jingshaniah ka dei ka jingnang ban ap. Phi, ka jingnang ban ap ha U Trai ka dei kaba donkam haduh katta katta ïa ka jingim jong ngi. Phi, ban ap ha U Blei ka dei kaba kordor ba ngin ïoh ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Kine ki dei ki sngi kiba eh ba ngi khlem lah ban ap. Ngi kyrkieh, ngim ap ïa ka por ka jong U Blei. Ngi leh hi da lade bad ngi poi ha ka jaka kaba eh jong ka jingim. Phin da peit bha ha ka Baibl, haba ki syiem jong ka jaitbynriew Israel ki leit ïaleh thma, kawei kaba nga ïohi ka dei ba ki nang ban ap ha U Blei. U Jehoshaphat u ap ha U Blei. U Joshua u ap ha U Blei. Khamtam u David u dei uba nang bha ban ap ha U Blei. Lehse ngan ym da kren eh ïa ka jingap, kumno ngin ap ha U Trai, hynrei nga shu pyni ïa kine ki point mynta. Ba kaba nyngkong ka dei ka jingshaniah, kaba ar ka dei ka jingnang ban ap ha U Blei. Phi, kane ka ktien ap ka dei kaba ïar ha ka jingshisha, ngan shu pyni ïa phi khyndiat. Kaba ap phi kam dei kaba phi shong hajuh. Kaba ap kam dei kaba phi shu thiah, phi shu shong jaituh, em. Kaba ap ka dei kaba phi nang ban ym leh ei ei shakhmat, ban leh ei ei, ban ym leh stad ïa kiei kiei, hynrei ban duwai beit, ban mane beit ïa U Blei, ban pule ïa ka Baibl, ban leit jingïaseng beit, ban shakri beit, ngan hikai ïa kata ka rukom. Bad ban ban pyrkhat ïa U Blei man la ka sngi, ban ap ha U Trai, namar kaba ap ha U Blei kam dei ka jingduhnong. U ong hangne, shisha ym don mano mano ruh uba ap ha U Trai, uba ap kyrmen ha U Blei uban ïoh lehraiñ. Ym don uwei ruh, ym don uwei ruh. Ap beit, namar u don la ka por. Nga la ju kren bun sien ïa kane, bad nga kwah ngan pynkynmaw biang ïa phi ba U Blei u don la ka por. U Blei u don la ka por. Te lada phim nang ban ap ïa ka por ka jong U Blei, kumno phin ïoh ïa ka jingïalam jong U Blei? Na kata ka daw kaba nyngkong ka dei ka jingshaniah, kaba ar ka dei ka jingnang ban ap. Kaba lai ngan pule na ka dkhot ba saw kaba nga la pule mynne. U ong, to pyni ha nga ïa ki lynti jong me, A Trai. Kaba ar ka dei ka jingduwai lane ka jingkyrpad ba U Blei un pyni ïa ka lynti ka jong u. Trai, pyni ïa ka lynti ka jong me. Trai, ngam tip shuh shano ngan ïaid, ngam tip shano ngan leit. Trai, pyni ïa nga ïa ka lynti, nangno ngan ïaid. Da phi long kumta bad U Blei, U Blei un ai, ngi don mynta ka ïa jong U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid un pyni, un kdew lynti ïa phi. Nga shait sngewtynnat ïa kato ka jingong jong U Jisu ba ha ki sngi shuwa ba un shah sahnarphna u ong, nga kwah ngan bam ïa ka jingkhawai miet bad phi mo, ïa ka niam jong ka jinglait. Ki synran ki ong, hangno me kwah ba ngin ban khreh? U ong, khie leit sha lyndet kane ka shnong, phin ïakynduh ïa uwei u briew uba bah shikum ka um. Un sa ïalam ïa phi, un sa pyni ïa phi ïa ka jaka hangno ba ngin ïa bam ïa ka niam jong ka jinglait. Phi i, nga kwah ba ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban ïaid ha kane ka jingim, phi donkam ban duwai sha U Blei, ban ong, Trai, ki synran ki ong, ngi ngim tip, me kwah hooid ban bam, hynrei ngi ngim tip, pyni ha ngi Trai, pyni ngin leh kumno, pyni ïa ka lynti. Kane ka dei kaba donkam ba shu ïaid kulmar, shu ïaid ruma, nang ban shaniah ha U Blei, ap ha U Trai. Duwai ïa kane ka jingduwai, ban ong, Trai, pyni ha nga ïa ki lynti ki jong me. Pyni Trai ïa ki lynti ki jong me. Phin ïohi lada phi duwai kumta ha khmat jong U Blei, ban ap ïa kata ka jinglam khmat ka jong U Blei da kaba phi duwai ïa kane, ban ong, Trai, pyni ha nga ïa ki lynti ki jong me. Phin ïohi U Blei u sngewtynnat ïa kane, u sngewtynnat. Ba phi ong, Trai, nga ngam kwah ngan leh stad hi, ngam kwah ngan ïaid shakhmat. Pyni ha nga ïa ka lynti. Ngam tip lada ka dei da kane ka lynti ne ka dei da kane ka lynti. Trai, pyni ha nga ïa ka lynti ka jong me. Lada phi don kumta ka dohnud, phin ïohi U Blei un pyni. Kaba bud nangne u ong kumne, to pyni ha nga ïa ka lynti ka jong me, Trai. To hikai ïa nga ha ki lynti ïaid jong me. Phi i, kata ka dei kaba phi ïohi ïa ka rukom duwai ka jong u David ba u wad ïa ka jingïalam jong U Blei. U ong, Trai, nga shaniah ha me. Trai, ngan ap ha me. Pyni ha nga ïa ka lynti ka jong me. Bad ynda u la pyni ïa ka lynti, u ong ïa nga, hikai kumno ngan ïaid. Phi i, ka jingkwah ïa ka jingïalam jong U Blei ka dei thik kum uto i khyllung iba dang rit, i bym tip shano ban ïaid, iba shu ap beit ba u kpa un btin. Ba wat lada i la tip ïa kato ka lynti, hynrei im tip pat ban ïaid, im lah ban ïaid hi, donkam ïa ka kti ka jong U Blei, ka jong u kpa. Ha kajuh ka rukom nga kwah phin ïohi ïa lade ba kum ki khun ki jong U Blei, ngi don ha ka jaka kaba ngi hap ban ap ïa ka jingïalam jong U Blei. Bad phi peit hangne u David u duwai ïa ka jingshaniah, ïa ma ban ong ba u shaniah ha U Trai. U nang ban ap ha U Blei. U duwai ba U Blei un pyni ha u ïa ka lynti. Bad ynda u la dep pyni ïa ka lynti, u duwai ruh ba un hikai ïa ka rukom ïaid. Ban hikai kumno ngan ïaid, Trai. Phi, kane kaba ong, hikai ïa nga ha ki lynti ïaid jong me. Phi, kane ka ktien ka dei kaba sngewtynnat ba hikai ïa nga ha ki lynti ïaid jong me. Phi, kane ka dei kaba, kam dei ban ong hikai ïa nga ba ngan nang ban ïaid hi ha ki lynti jong ngi. Hynrei u ong hikai ïa ngi ha ki lynti ïaid jong me. Kaba mut ba ngin nang ban shakri ïa U Blei, ban ïoh ka jingïalam jong U Blei, ka dei da kaba phi bud ïa ki dien jat ki jong U Jisu Khrist. Ba phi jied ban bud ïa ki dien jat ki jong U Trai. Ki don ki footprints, ki don kito ki dak, ki dien jat kiba U Trai u la ïaid. Ba nga kwah ngan ong ïa phi, u kwah kum kata ka rukom ïalam. Ngim lah ban leh ei ei ha kane ka pyrthei. Kane ka pyrthei ka dei kaba ngim tip shano ngin ïaid. Ngim tip ruh kumno ngin leh. Hynrei lada phi nang ïa kane ka rukom duwai, ban ong, Trai, ngan pyni ha nga ïa ki lynti ki jong me. Bad hikai ïa nga ba ngan nang ban ïaid ha ki lynti ki jong me. Ym dei ba ngan ïaid ha ki lynti ki jong nga, hynrei ba ngan ïaid ha ki lynti ki jong me. Kaba mut ha ki sienjam ki jong U Trai. Man kawei ka sienjam ba ngi bud ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Phi, kata ka dei ka jingduwai jong ka jingïalam ka jong U Blei. Nai shu duwai ban ong, Trai, ïalam ïa nga katba phi ïaid la ka jong ka pyrthei. Wat shu ong, Trai, isynei ïarap ïa nga, ïalam ïa nga katba phi ïaid kulmar shane shatai. Phim bud. Ka langbrot ka sngewthuh ïa ka sur ka jong u nongap langbrot. Bad ka tip ruh ban peit sha u nongap langbrot shano u ïalam. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, lada ka ïaid la la ka jong, sha la ka jong ka jaka, leh kumno? Lada ka leit ïaid hi sha krem sha kroh, sha riat sha ram, ka leh stad hi, ka shang makia, te leh kumno? Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. U David u sngewthuh ïa kane namar u dei u nongap langbrot ïalade. U ong, pyni ha nga ïa ki lynti ki jong me, Trai. Hikai ïa nga ha ki lynti ïaid jong me. Te ka dei kaba sngewtynnat kane ka ktien ba u ong, hikai ïa nga ha ki lynti ïaid jong me. Phi, kata ka dei kaba sngewtynnat lada phi pyrkhat ha kata ka rukom. Mano, Trai, ngam kwah te ngan ïaid ha la ki jong ki nongrim jong nga. Phi, haduh mynta ngi poi ha ka jaka kaba eh, khamtam lei lei ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. Kwah ngan kren khyndiat ïa kane. Phi, ngi la mlien ban shakri ïa U Blei. Ngi la long rukom naduh myndai. Ngi la ïaid, ngi la ïaid, ngi la ïaid. Bad ha katu ka por U Blei u ïalam ïa ki ha katu ka rukom. Bad ka don ka por kaba U Jisu u kwah ban ïalam ïa ngi kham shakhmat, ban ïalam pat ïa ngi sha kaba kham sha jngai, ba ngin poi sha kata ka thong jong ka jingshakri Blei. Hynrei ngim treh shuh ban ïaid ha ki lynti ki jong U Trai. Ngi bud sah ïa ka jingïaid jong ki briew kiba mynshuwa ki ïaid ha katu ka rukom. Bad ngi poi mynta ha ka jaka kaba eh, ngi duh noh ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Namar ba ngi bud ïa ka jingïalam jong u briew, ïa ki dien jat jong u briew ba mynshuwa. Ba ngim treh ban kynriah ban ong, Trai, hikai ngi biang ïa ki lynti ïaid ki jong me. Phi tip em, U Blei u dei uba long progressive, uba ïaid beit shakhmat, um neh hangto, um neh 100 snem mynshuwa, um neh 50 snem mynshuwa, um neh hajuh, U Blei u dei uba ïaid shakhmat. Bad u David u ong, A Trai, to hikai ïa nga ha ki lynti ïaid jong me. Phi, kane kaba ong hikai ïa nga ha ki lynti ïaid jong me, kaba mut ba U Blei u jam shakhmat, ym dei ba u sahkut hajuh. Don ki briew kiba sahkut beit tang hangto bad kim kwah shuh ban jam shakhmat. Phi peit, don ki jingshakri Blei kiba ym treh shuh ban jam shakhmat. La hikai na ka Baibl, U Blei u la pyni ki lynti ïaid jong u, u la nang pyni, la nang pyni. Mynshuwa ngi sngew kumba ka dei, mynta kam dei, mynta la nang pyni shuh shuh shakhmat. Ngim treh bud ïa kata ka jingïalam jong U Blei shakhmat, shong sah hangto hajuh. Phi, nga shait hikai hangne ka jingai, nga hikai ka hukum, nga hikai ka jingai kawei na ka 10 balei. Namar ka don ka jingpynpaw ka jong U Blei shakhmat. Ki don ki jingshai kiba nga mynshuwa ha ka por ba nga kylla kaba mut, ha ka por ba nga la shakri ïa U Blei kumba 10, 20 snem ruh, nga ïoh kum katu ka jingsngewthuh, nga ïaid ha kitu ki jingjam ha kaba kiwei pat ki la hikai, ki la ïalam. Hynrei ynda la ïaid, la ïaid, ynda phi la ïaid, la ïaid, U Trai u la nang ïalam, u la nang ïalam, u la nang ïalam. Ngam kwah ngan shong sah ha kajuh ka jingshai. Nga kwah ba ngan ïaid biang shakhmat ha ki sienjam ki jong U Trai. Bad ynda nga poi kham shakhmat, nga ïohi pleng ba ka jingai ei ka dei ka jingïalam lynti ka jong U Jisu Khrist ïa ka jingim jong ngi. Pleng nga lap ba u Apostol Paul u dei u briew uba U Blei u la sei ïa ka ban ïalam ïa ngi sha ka lynti jong ka jingai ei. Bad nangta de nga ïohi pleng ynda ngi la ïaid ha kane ka jingim jong ka jingai ei, ynda ngi la pdiang ïa U Jisu da ka jingngeit, ngim ïoh shuh ïa ka hok kaba da ka hukum, ngi ïoh ïa ka hok kaba da ka jingngeit. Bad nangta de ngi ïoh ïa ka jingpynpaw. Bad ynda ngi la ïaid shakhmat ngi ïohi ba pleng ngim hap shuh ha ka jingtim. Bad mynta ka jingtim baroh la bah U Jisu Khrist. Ngim ap shuh ka jingtim lada ngim ai ïa kawei na ki shiphew. Nangta ngi la ïoh ïa ka jingpynpaw, ngi la ïoh ïa ka jingpynpaw. Hi, ka jingïalam jong U Blei ka donkam ïa ngi ba ngi dei ban bud. Ym dei ban shong sah ha katu kaba rim. Wat shong sah ha katu ka jingïalam kaba tang katto. Ïaid shakhmat, ngam ong ba katu mynshuwa ka dei kaba bakla, ka dei kaba dei, tang ba ka dei tang katto. U Blei um ïeng hangto, um ïeng sah hajuh. U Blei u ïaid shakhmat. Un ïaid shakhmat haduh ka sngi jong ka jingwan ka jong U Trai, ngin hap ïaid shakhmat, u don kiei kiei kiba thymmai, kiba khraw. To ngin long flexible ïa kata. Ban ym ïeng ha kajuh ka jaka, ban ong em, nga ngam treh shuh, ïaid shakhmat. Namar ngan ïeng tang katne. Da phi ïeng tang katto, da phi poi tang katto. Namar U Blei u kwah ban ïalam ïa phi shakhmat. Nga kren ïa ka jingïalam jong U Blei. Ban duwai ïa ka jingïalam jong U Blei. Balei phim duwai mynta ka sngi, ong, hikai ïa nga ïa ki lynti ïaid jong me. Hikai ïa nga ba ngan nang ban ïaid ïa ki lynti ïaid jong me. Ngan ym ïaid ïa ki lynti ïaid jong ki briew. Ngan ym ïaid ïa ki lynti ïaid jong ka niam. Ngan ym ïaid ïa ki lynti ïaid jong ka jing experience jong nga. Hynrei ngan ïaid ïa ki lynti ïaid ki jong me. Hikai ïa nga ïa kata, Trai. Namar lada phi nang kumta ban ïaid shakhmat, phin ïohi ka jingim jong phi ka nang ïoh jingpynpaw, ka nang ïoh jingïalam. U Blei u nang ïalam ïa phi na kaba jylliew sha kaba jylliew, u nang ïalam ïa phi na ki jingshai sha kawei pat ka jingshai. Phi, kata kein ka dei ka jingshakri Blei. Kaba long interesting, ka dei kaba ngi sngewtynnat, kaba long exciting, kaba ngi lah ban ïohi ïa kiei kiba khraw shakhmat. Balei phim don ka dohnud kaba long kumta, kaba long, mo, buh da ka ktien phareng, kaba long flexible, kaba ym eh, kaba ym ïaw, kaba kloi ban pdiang ïa kata kaba thymmai kaba U Blei u ïaid shakhmat. Phi, u Paul u thoh ïa kane ha ka shithi sha ki Philippi, lynnong ba 3, da phi pule u ong, ïa kane kawei ngan leh, nga klet ïa kiei kiei kiba shadien, nga kner ïa kiei kiei kiba shakhmat sha ka jingkhot kaba kham shaneng. Phi, kane kaba mut ba ngi ki briew kiba ïaid bad U Blei, bad U Mynsiem jong U Blei, kim dei kiba shong sah ha kaba rim. Ki dei kiba ïaid shakhmat bad kiba ïohi. Ngam ong ba phin kynriah na ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei ban ïaid shakhmat, em, U Blei un ym ïalam shabar na ka ktien ka jong u. Kane kaba nga kren ïa phi baroh khoit ka dei ba nga kwah ba phin bud ha ka jingïalam ka jong U Blei ha ka ktien ka jong u. Phi, ynda u la dep hikai ïa kane, u la dep duwai ïa kane, u ong, to pyni ïa nga ïa ki lynti ïaid jong me. Ïa ki lynti ki jong me, A Trai, hikai ïa nga ïa ki lynti ïaid jong me. Peit u ong kumno, to ïalam ïa nga ha ka jingshisha jong me bad hikai ïa nga. Phi, ka jingduwai ba U Blei un ïalam sha ka jingshisha ka dei kaba khraw palat. Nga sngewsih ba ngan ong ïa phi ba ki briew ki kwah ba U Blei un ïalam, hynrei kim ju kwah pat ba un ïalam sha ka jingshisha. Ki kwah te ba U Blei un ïalam. Duwai ba U Blei un ïalam. Ngi kwah tang ba un ïalam ba ngin lait jingeh. Ngim ju sngewtynnat ban duwai ïa kane ka jingïalam jong U Blei kaba u David u duwai, u ong, ïalam ïa nga ha ka jingshisha jong me. Ynda U Blei u ïalam sha ka jingshisha, ka ïatyngkhuh bad kiwei pat. Ka ïatyngkhuh bad ki briew, ka ïatyngkhuh ha ïing, ka ïatyngkhuh ha ka jait ha ka kur, ka ïatyngkhuh ha ka imlang sahlang, ka ïatyngkhuh wat bad ka jingïaseng kaba phi leit. U David u ong ïa kine ki ktien, to ïalam ïa nga ha ka jingshisha jong me bad to hikai ïa nga, Trai. Kaei ka jingshisha? Ka jingshisha ka dei ka ktien jong U Blei. Kaei ka jingshisha? Ka jingshisha dei U Jisu Khrist. Kaei ka jingshisha? Ka jingshisha dei U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad haba u David u ïalam, u duwai ïa ka jingïalam, u ong, to ïalam ïa nga ha ka jingshisha jong me bad to hikai ïa nga. Hikai ïa nga ïa kata ka jingshisha. Te nga kren ïa kane, nga kwah ba phin nang ban bud ïa ka jingïalam jong U Blei. Bad khatduh eh u ong, sngap ha, u ong, namar me long U Blei ka jingpynim jong me, jong nga. Ha me nga ap kyrmen baroh shi sngi. Ka dei ka ktien kaba khraw kane, mynne u ong, shisha ym don mano mano ba ap kyrmen ha me uban ïoh lehraiñ. Bad u ong ïa kane ka ktien, namar me long U Blei ka jingpynim jong nga, ha me nga ap kyrmen baroh shi sngi. Phi, lada phi lah ban ap ha U Blei baroh shi sngi. Ngan shu repeat khyndiat. shaniah ha U Blei, ban ap ha khmat jong U Blei, ban duwai ba U Blei un pyni ïa ka lynti, bad ban kyrpad ba U Blei un hikai ha ki lynti ïaid ki jong u, bad ba un ïalam ha ka jingshisha ka jong u. Phi, phin ïohi U Blei un ïalam beit ïa phi. Kan don ka jingïalam jong U Blei. Phin ym poi shaba bakla lada phi nang ïa kine ki point kiba nga kren mynta ka sngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por, ngin ïa duwai. Ko Pa, ha kane ka por nga duwai ba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi kan long kaba kordor ïa ka jingim jong kiba bun. A Blei, im ha ka pyrthei kaba eh, kaba teng teng ngi peit ngi i kumba ka ïadei, ngi i kum kaba shisha. Hynrei Trai A Blei, ngi lap ba kam dei kaba shisha. Bad ko Pa nga duwai ba men hikai ïa ngi ki lynti ki jong me. Ïalam ïa ngi ha ka jingshisha jong me Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.